Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kibor punya senong jong senong mau pat gila simia karai ban khot jing yelang kerki yakinong elam senong. Hadian balalap ya ka mediap kelung naga trokit nyut ke balum nyut naga tege senong. Habaya keren bor orang ba senong ka mau pat uba juda walang ula ong ba ka bor senong kan tokit hi dalade. Ban lap ya ki breu ki bebret ya itei kelung. Ula ong ba ka jing lap mediap kelung hapo trok ka dai ha ka por ba sedang lum nyut. Bat kidang don dang kat to kat ni ki yeng ki badang sudap lum. Kumta ka senong kan khot ya barok gitu gilong yeng ki ba ka kali kit nyut kaladap lum ban tokit benia ya ki. Haka benongkong ay ngam sunang ya kaban. Batai. Kamar hadin kaba ngayo ya kejengtip lembaki para nongkit kam sunong. Banakani ka kali kit senrum. Kaba laju peniai daga senrop lang self help group. Ya kaban lum ya ka senrum naman lagi triwi. Kaba nakali ngajongi kum ka dorbar sunong heru. Ye la authorize ki ba kinle ya kan ya kam den dai kalong kai kai ka ba sngu kendit bat ka bala pen sayong ya ka jing perkhat ka jonga ko murang basnong habayo sngu bayo tam ya kamet ka jong thulung barang sukha na kan ya kali te hakabede bakane nakaliang ka jongi kum ka dor basnong ni penrem na kabenta itu ki badon benta dan ki badai try jong ini kulung ya kaba amdon shu ya kamensim tibriu tiblei hakaba yai kulung balapun yai kulung balakha ban subret haka jaka kabam dai ban bret denre hakalong briu man briu haka jing smufu haka jing perkat ka jonga ko murma chnong tilara don da kinu gidau tenda gidon da kiwi patilat kilenti ya kaban penhe pensan ya kulung tendai om da kaba shim hadu kani galenti ya kaban peniap ngalaban ong namar ngiyo ya ka met ka jong kulung ya kaba don shu ya kamensi but nalor jong kataru kabala bret haga kali kit syndrome ti halor bide bakane tan kali ang jongi kum gador barshong hi baro kawai ni kandram jur ya kane but kay ka course of action ka ba ngin le nakaliang ka jongi ka ba hadin ya ka ba ngang lapoi hang ni sipit port ya ka ba ngalayo ya ka ba ni slok ba tatu kami ki pararang ba ki balong ki nong kit kam jong ka sino ya ka ba ngin lum ya ka emergency meeting ha ka ba dei pa kane but ngin khot ya kini ki trying ya badon ha jan jong ni ka jaka ya ka ba kani ka sendrum kami ya ka ba ngin persyang ya ka ban wat yo le se iyo ya kajing yarap bat le se ngila ya kapan yo ya kajing tip ba ini iklung iba laklat ini iklung iba la bret aka kali kenyut kidai ki jongno te nakalian ga jongi kum kador barsung kade ya kata ka bangi kwa ya kapan pensyai syaki nong song song bat kajing kentu nakalian ga jongi ba nakalian ka jonga urang barsung galong ba nakabenta ki kimi ki pa tengingi sungutu ba babuan na kilong yeng kilong san bakum hakani gajuk bakum hakani kopor kaba mantaki babuan baki couples kaba kala kadiyai kaba ki persyang ya kala ya kalenti ba kim yokon tenrei kala kadiyai ki persyang ya kaban yo ya gajing sumar ki baharukom ban yokon tenrei ki babuan baki couples kabang yengi syab ba wat haduk manta kidang persyang namar kumta habaki laya shongkha shongman kia kwa hi bandon laki kun ki tenrei kalong kai kai ka baja burom bar kalong kai kai ru ka ba pen shayong ya ga jingmot ka jing perkat ba kini pat ki brio haba kiyo kun tu tenrei ki de khat noi ga jingim ga jong ki ba ki brat te
kaba ngingim la ban batai kaba ngingim la ya kaban perkat hadu kamen sim kaba hadu kanu kiki don hapo jongki ya kaba hadu kanika step ya kaba kiki nashim ya kaban dekat ya ka jingim ke jongki kuon kaba ki pun ya ki kuon kaba ki ka te balap nong kong ti dei uba yakit sindrom hangtoi dekat kum ka report ke jong kitu ki bakit ya ke sindrom kalongba ini iklung latap hakatin umpunyang te hendrai ka julong hi karukom ba kini gi balum ya ke sindrom kimla ban ki haban segregate anda lashim ya ke tuka sindrom na ki yeng kisam ki haban segregate haga kali nomor ba kila ban le tangkum ba arlenti lene lailenti haka shisngi te khnang ba ka sindrom kan khamyam khambon tingi jup tha ru yaki bakin le aka tawkom tenre phose manne ki omba hadian ya ka bakila pleu ya kata katin te yo penban mi penban dau kau kulung katu dapai katkum ka quantity lane ka jingdon jong kisendrum ha kali kampat dabul le si kidang suyas dang i tenre bandadai balabun te katuka kata ka body jong kali kan jendal adap tersebut tenre la itu katkum ka jingdon jong kisendrum ha kali kalongba kidang suyas dang tan katuka ni telitian Tekno batas kana. Dia kata melawan batai, dia dah supaya ya ka jinglong ka jingman ka met ka jong klung imat keladon hi ya ka sisi lani asi kala long kom. Kani ka hab haka mau pat circle 3 ka baka kenton ifat ka shaw. Kulit na ki wan semi tekno ka sai ki. Na nomor song. Kita kelara sai. Menta ngatrai kin hapra ban le forensik kani katai. In hapsim hi kata ka action ya ka bangin persyang haka bor ka jongi haka jingstat ka jongi kum ka dor persyang in persyang hi ya ka ban budien denre ngasuthu ba ka long tof nomor ba kamtam hi ni area kilabun ba ki brio ki bana baru ki biasa de bar sagawiru kamdesu tang sisnong sithau ki ba ni em hangni managati de ki ba bun ki ba ya ki ba yang tingi ka ngi suthu ba ka kam kan kam juat ba ka kam tenre na kalian gajong ihik ka do version kaba ka course of auction ka bangi ngin sim nong kong kalomba ngin khot ya kini gi ba marjan shwa ngin khot ya kini gi ba marjan shwa na mangila sungutho ba ka jinglum ya ka nyut ka long ba dang chus dang te kam da don than hiru ya ka jingi tenre ngi don ngi ngek scam ba da ka jingi snai ka jong oble ngi la ya ka ban yo ya ka ban lap ya ka bakum kita gi prio knang ba kan long ka kubor pat na ka banta kiwi pati couple sune kiwi pati long keme la ni kilong pa ba kinom shim ya kani ka step lada ipoi ha ka shong tha ha shong manu tenre hado ba kinda dekat ya ka jingem jong ki kun ki ti ke jong ki kata na kalian ga jong ki mudor ba shong ngim la ya ka ban pedia ya kata ngin a ya ka jing penbana ya kata ngin a ya ka jing penbana na kalian ga jong ni lembaga ni ka public announcement system ba lada long ka bala na ka belunga jong gitu ki balong try na ka banta jong ni kulong bakin subha ban wan syakmat ya ka bakin ya tu selection